Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Balei sdang da ka shnong Mawlai? Kane ka madan heh ka don ïa la ka jong ka history. Dei lyngba kane ka madan kaba la lum kaba la lang ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai haba pynkhreh ban ïakhih ïa ka Hill State. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi kiba don ha kane ka por. Kane ka madan kaba la lum lang ïa u paid nong Mawlai hashwa ban tur sha Secretariat ban sdang ïa ka jingïakhih. Ba la ïathuh ïa nga ba katba u paidbah Mawlai um pat mih, ka dang lait thah, ka dang kynja. Wei ba la mih u paidbah Mawlai, khih kir ka ri Khasi baroh kawei. Wan hangne ban ïathuh ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Balei ngi jied ban sdang na Mawlai? Namar ngi tip ba ynda u khih u paid Mawlai, yn ym don sorkar ba eh dohnud ban ym sngap ïa ka sur jong ka jaitbynriew. Ka dei kata ka daw ba namar ka Mawlai ka la long ka shnong kaba ai mynsiem ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te dei namar kata ka daw nga kwah ba baroh kiba don hangne kin tip balei ngi la jied ban sdang ïa kane ka jingpynshai paidbah ban ïathuh ïa kaei kaba ngi thmu ban ïaid na ka shnong Mawlai. Peit jia aïu ha kane ka election kaba la dep? Jia aïu? Aïu ka Mawlai ka la jubab? Baroh ki ong lada ka Mawlai ka ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngin ïa peit ha kane ka election ka Mawlai ka la pyni shisha ba ka ïeit ïa ka ri. Haduh 24,000 tam ki la ai ka jingkyrshan ïa ngi ka Voice of the People Party. Kumno ngin ym burom ïa kaba kum kata ka constituency? Kumno ngin ym burom kum ïa kata ka shnong kaba la pynpaw ïa ka jingïeit bad ngi sngewthuh ba ka long shisha u klong snam uban ïa sam ïa ka snam jong ka jaitbynriew sha kiwei pat ki bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi.